kata kapuar kamla syuban syus ngap tang halade ka kali lang no na kata ka batri lang koong ya ka dan meeting ai se apa office ti kata ka batri lang koong am ngim dan meeting ai rekong ti ka silin pada hata kapuar kala syu suspect ba ubante ula lek yang jong ka ema baji bat markum tahi ka silin kami no natana office bat kalet yang jong ka ema bat klam salia kala rung bait syapo ti kasilin kayo bandrong hayeng jong ke ema namar ba kadai mansngi ka ema ka klam khang ya kayeng kum tamar sundrong syapo kasilin kala phai shikamon shkadiang ban pai ya kayeng jong ka bat kumno re kai I ya kawai ka frame dur ka bai shan lang uban bat ka ema ba kia kadum ti mars ni I ya kata ka ema kala shujau umat hang ta marwei brup shibruk bat ka phai sa shkawai pat ka kamera ti kat ba kadang rong hakawai pat ke kamera kala kendet kumbayu todong besen ha kata kapor namar ba kaya I ya kawai shushu ka frame ka ba kiriam ya tho uban bat ke ema te mar sunye I lay saya kata kadur bariam ya tho kasilin kamlong brio shu kala syukran namwer hang ta marwei lakum ka ba khle bien da ka ba ko ong ya ladi kanite kamla banlong bat kala khanyu ka ba pli baro shirin yang haringkat kajing jauh emat te kasilin kam shumlahun tang ha kata ka kamera bat kalalet shushu saha kawai pada ka kamera bat kapli ya kata ka kamera marsen pli ka kendet ka ba pli namar ba kampoi perkhat ban ye I ya uban ba udang yo thia lingai bat ka ema ha kata ka jing thia te marsen ye I kumta kasilin kala shilen yar hangta bat kaperta artan ya ka kerteng jong uban te hakata kapor uban ukendit threat mars nya sngow ba kasilin ka hla kumta te bat anda ula kendit uyu I ya ka jong kasilin hakata kapor bat wud ukhi na jing thia bat kasilin pade kamot ban mi no nang ta kamera haringkat ka jing linyar ka ba umla shu ban batai namar ba kampoi perkhat kasilin bapli pakan mat ya ka apot sapsingi hadu kan ni te hakata kapor kasilin kami no shabar te ka ema pade mars ni I ya kasilin ko ong ya uban kumne mo ban bat hakata kapor uban ula shuyeng lakum ubi omlait shu ban jubab ya ka ema te namar ba u ya ka silin u ong hakata kapor ya ka ema I'm really sorry but bak ulit be ya ka silin shabar te kumta marsun mi shabar uban uperta ya kasilin da ka ba upan map ya ka haringkan ka jingyam tang ba kasilin pade kala thai ban kran namar ba kalai I dala ki jonggi khmat te kam kwa shu ban ong ai kayeng hangta kasngap ya ki kantien ke ba ukran ya ka u ong ya kasilin map se silin ngawan hangne namar ngatiang da nga ya ka ema kan sapan mansaw te yala de na kata kadaw ngawan shani de kasilin kasngam ben bat hakata kapuar uang shushu ha kasilin silin ngawan shani ru banga kwa banwan banyala no te bat ka ema te marsen ong kumtali kasilin kala gieu shushu ka jingbitar hapo jongka ban hakata kapuar ka phai biang nang ta kalai biang shapo yeng jong ka ema ban yakran bat ka ema te anda kala poi hayeng ka kalina ka ema te ka ema ru kamlan kamre ya ka ka jing shisha kala ya thulut ha kasilin baro ka ba ule uban te hakata kapuar anda ka ema kala da bethu ya ka jing shisha kasilin kasngau thu ba kiktian jong uban ki de tang ki kentian syukor sudah komta kami biang shabar te anda kasilin kala mi shabar uban pade uyakran tang bat ka ema kat ba kidang yakran hangta ka ema ka ong ya uban ban balai phi pan mong nya ki wei kumba phile yang aman chua nang ta de ko ong shu ya uban ha ka we ka singi amban pen sas ngau thu ya ka jingle la de bat kani ka jingle jong phi kan sapan ba be ya phi si junam te uban ha kata kapor ula shus ngam jar omnut shu ban jubab ya ka ema bat ha ka ju kapor ula span map na ka ema namar ba umla ban iya ya ka ema kumba iya ya ka silin
kum tahi ulami syabar ban lek be ya ka SELIN enda ula kendu ya ka SELIN uong ya ka SELIN ngala jet tang ya pi bat nganam le shu kum ne kum bangale menta nan ne shakmat te SELIN ngan ye hong hi tang ya pi map se ye yanga tang menta shisian te ka SELIN ru namar ba ka ye ya u kalama pa ka takapor te uban uong ya ka ngan patsung si shu ya pi nan ne shakmat te ka SELIN ru ka ong ya u pi kular ba pin patsung si shu yanga te uban uong ha oi ken ngan patsung si shu ya pi lanu ru ya no shayeng ken kumta namar ba ka SELIN ru ka ye bahaya uban kamla ban em klamau kumta kalama ya ka jingle chung u ban kia le no shayeng na du ka takapor ti kumta kisni ki por kila nang yai ka SELIN bat uban kila sedang ban ya sobyang kum bajulang tang ba ka SELIN pade kamburam shu ya uban namar ba kala shilap man kapor ya ka ka ba ule kumta ka pelong ya ka bakan namburam shu ya u timan kapor ba uban uong ya ka aba kale bam senyau ya u ti usit ong ya ka bakade ban buram ya u tang ba ka SELIN pade kam jupan ngap ya ka ba uong kumta shikumta ka yele man kapor te hakawi kasngi uban msngula sha shu ikijing le jongka namar baman kapor ka pin i jinglong bet hi u kamju aila shu ba un shim kabu kum hakipor baladem kale bet hala kamon kumta kala pendom bha ya uban hadu ba hakawi kasngi umla sha shu la sung jinjar pala di kajing le jom ka SELIN kumta ula ong direct no ya ka SELIN ngala thai pan ya shong ya sa ring kat bat pi ngam jua jing kaman jing suk kawi kasngi ru shukum ni bet pi pedi akwarenga pem juburom yang akan diat ru nang tadi usdang sabanya nu jor ya ka jinglong jong ke ema bat ka SELIN te ha ka takapwar uong ya ka SELIN pitep SELIN ka ema pade kamlong ka jinglong kambalong mapi kanang pa ban burom yang te ha ka takapwar ong sa ka SELIN ya uban o dapis ngo kumta te balai pi ya ka pi jet pat yang kilai bat kataken dapis ngo ba kajing kaman jong pi kadan bat ka te hakata kapwar mars nyos ngo ba ka SELIN ka kran kumta uban ulas dang lamber kajing mat jong perkhan bat usdang ban phai biang sha ka ema bat ubapli umut bet ba ka ema kadang apsa ya u wala ula e benya ka balle benya ka hadu katuru hakaba shumla khin ko ari kajing e ka ba ka ema ka ayu ka ema kalong shisur bhaya uban shisian ba ula wan kro kamla klam ai chance biang ya u kat ba udang klei ki kan tin ye jong u ya ka henry kitu kijing island jong ka ya u shumla khin ko wat tang khan diat ru ya ka ema bat jing shisha ka ema ka dei kalok ka baning kong ka ba ula ya shong hadu nyos na manshwa tang ba ka SELIN pade kam te bai eish phang kata bat hakata ka khalemat hi uban ula e no ya ka SELIN bat uong ya ka hashwa ban e SELIN kani ka de kasngi ka bakhadu ya ngabat phi nadu man ta kasngi nganam la shu ban ya shong ya sa ringkat bat phi komne namar ngam ngola shu bangan ai ching ye ye phi nang ta de ka SELIN pade ka ong ya uban balai phi jet pat ya nga hakatu kasngi menta phimot balai phai biang shaka te uban uklam jubab shu ula e lak e yaka marwei bat umot balai phai biang shaka ema te mar kumta hi ula mi na yeng jong ka SELIN ban lai shayeng jong ka ema te anda ula poi hagiat jong ka yeng ka ema ukendit hakata kapwar ba uya i ba yaka giat la khang tala te haka jinglamver uban ula shukalilut kat bai i kibrio shpang ke ema te kita kibrio ke basa marjan kila pnya thu ya u bat ki ong ya u ba ke ema kala dabdi ya kani ke yeng bat kala litsa shakoi pat kari te hakata kapwar uban ula shujao satang ki umat namarba
ula dap stang gijing babe sudah hai gajing em jong u bat kumta ula rai ba wan lai phai biang bat ka silin te mar kumta hi ula lai chayang jong ka silin tang ba anda ula lai chayang jong ka silin ru ulam ba ka silin kam dan shu ha ka takayang bat ula yo jing te ba ka silin kala lai sa chayang jong mama bat ka takayang jong mama ru ka dai shabar nala kari la jong kumta uban ula syuklum mar ka jing mo jing perkhan ka takapor ula long kum ubiet nyamar ba dan jaka shu ya u syai un lai marwei ula em stang ka jing babe